Shwa bangin sedang ya ke kubor, ni kerpat ipi ki nongpek, ban subscribe ya ke ni ke channel, ban klik ya notification bell, bapin yo ki kubor na ke jela. Ke Executive Committee jong ke KHADC hapo ke jing yalam uba penyat sing sim ha ke jan miet jong ke kat pratarik unailar kala let ban ai kublai kerpang ya ulat ke jela upagu johan halor ke jing kloi jong u ban ai ke jing menjur ya ke Khasi Hills Autonomous District Regulation and Control Market Act kabala menjur da ke ying dorbar KHADC. Haba keren cekilat patai kubur, nakaliang usi em ka KHADC uba penyat sing CM, ulo ang bakajing ajing menjur da ulat ka jela ka Khasi Hills Autonomous District Regulation and Control Market Act, kalalong kajing kerku ka bakraw, ya ka KHADC. Kaday ling ba kanikaan, kala ay bor shibon ya ka District Council banang panpasyu ya kian, kiba yaday bat kayo kahan, laki long kiyo District Council, ne kiyo hima. Bat kalalong ru kajing kerku ka bakraw, kam tam e yakinong rep. Ki sisin bala don dakaan kamut ki bapen kenya kaan ki la long bian te la ban shim let's say la ban penshidom ki kat kum kita ki kendon an ki balapu te ki pin sutu ba kani ka issue bat kani ka jing e jung ki nong rep khamtam habide ba ka jing shaot kilo ka ba kha kam shim dei ka badang mentah kan mau hakani ka dem ka jungi arjar khat khandai tang mas inform ka isi kladon ka jingi ki machpun kan mau pi saus nem tam chua but lawan daki nong rep ki seng bhalang lawan hadu district council ban pensmo ye kata ka jing ka jongki ba nakaleng jungi ni hapan lei but de hakatu ka snem bala sawan la form ye ka committee ka market farmers committee but habidi ba ketua komiti sami kini kijing keren ban wara ki bills banga so ban ai kublai kerpang ye in charge ibabat e ka market claim shong thai ila le umwak na trishtom ringkat ke isi berkawai but ki members barok kawai ya ka bangin yo pas ya kani ka bill po house claim dan manu ba penwit la yo pas but nakaliang ka MDA government ru nadu pakawan gani ka government MDA la shnai kani ke export committee kawai na committee ka bampat judon haki snam ki bladap haki por ki bladap kabakan baik benya take tangi ki bills ki papas na ka district council but hakani ka export committee la don deki officer na po DCA la don ki export na ka law department na ka district council but kiwe ki banya ajing mud but lingba kani ka export committee la yarap ru ingi ban kampen jana shushu ya kinu ki bills ki bangi pas but de halor kata ngaso ban ong ba menta kasngi ka de ka jingjob ka bangi kwa ban penpau sho pai ba kini ki santuli ki district apo jong ka jingpet jong ke HDC ka wei bangi la yo menta dangshen ye ka market act ka ban yarap ikinong rep ki jongi but ka ba arpat klem da klet kwa ban pensmo ki pai ba ka jingjob ka ngajak ban rio ka de halor bangi yo ya ka lan act kata ka bol bangin sutu bangi long try sya mengi ya kendo ka siap nyopo teli ki snam ki la ya ni la don ke district council ka provision ka 6 schedule la ai bor ni ki MDC ban snaan ban wara ki regulation ki babiang babit namenta ban penklain ya ka jinglong try ki jungi ya kendo ka siap ban nyopo snam umdan ni ai te dei hadu kani ka term ka bamenta ni yo ekalan ak but kani kalan ak group kelapan sup bakal long jingker hui pai ba namar ba kitu ki brio ki badan kami ke jingkershan hakano no ka kam ba ki don kam si kershan ki bank kershan ka government kershan tang da ka registration ka baki le land records registration hangi ban yo ka land right certificate kilala ban avail ye kinu ki jingerap na government na ki bank te hajaka ban le register po sub register office jong DC la nego state government hapsiu de ki bun lak le setang kuma kendak i area jaka mentawan hadis council ki siu tang ba ka tu ka ni hajar kilala benyo ya ka taka sernot ka ba pen scam ya ka jinglong try jongki ya ka kendo ka siap te kami ka diki arteli ki bil ka ba nakal yang jungi semua ban penpau ba ki pat ba ki di ban sungthu ba ni la yo shisha ya ka jingjob kum ka council hakini ki kendak por ki bingidon hantai